Ti hakaban kong siap ngai kuble ya pi iwe pa iwe hakane ka por ka mata lengba jong kane ka YouTube channel ka jonga. Haswa ya ka bangangan kren ka kwa ikban permap ya pi. Kane ka jingkan ka jonga hakane ka por ka mata omde ya ka banga bishni ya kano ra kano ka jing ya permi pisa jono jono. Kane ka jingkan jonga hakane ka por ka mata omde banga bishni ya no ya no. Henry kadai pat ka jingsha. Lada pis ngap tiap pat ya. Nara pisngap thik pathik ya kene ke jingkar ke junga 60% kadang ngan benong kalong ka badai nomor ba balai nomor ba kata ke jingkar junga ke bapanta ka theubet kerpang ya ke nongelam niam ka theu kerpang ya ke nongelam niam ka theu kerpang ya ke nong kupor ki batrei ha kata ka lengkha ka jung trai kubo ong ketin mo ka jingkar ke junga kan kapor na persya ya ki pastor persya ya ki temen basan persya ya ki rembak balang ki bamelin ya kapale ki jat kam jat pajat ki jat kam hoi kumbo ong ka ketin uta ubriu ujung blai umnum dei ban pen serium dur bat ka perthai uta bala jit jong blai umnum dei ban persrim dur bar ka parthai bat uta ni im ha ka parthai bat ngim dei jong ka parthai sto bhai kata ni im ma ka parthai bat ngim dei jong ka parthai kham tam le ki briu ki bla pen kentang kum ki pastor ki ramba balang ki temen basan ki phadar bat ka ek jinglong jong kine ki bangahi ngalayo i bat ki wero ki request yanga ki ong ya na ki pa ya nga barkren Jepang kan ka topik pastor teman basan rembak balang le khalai ha si sajan le yashim berdapat ha si jong trai le yashim berdapat ha si jong blai le thok khala ha si jong blai tok ka mamut kam ta wat klem wat khalai kwan dikiat kim tepat maki kidai ki bas tangan kong yang tangan orang kim tepat maki kidai ki bas tangan kong yang tangan orang ngong yepi kakam khoi hoi kadai ka kam sobha kadai ka rat kamai kadai ka kam rat kamai hagi bayo bat hagi badu pat ngine ong gomna bat kani ka jingle khoi do kani ka fishing competition mo ka ba ki khot te kiba kibun ya tu ki ngamsem kan ya ki pai ba ki don la ka jong ka dor ki pai ba ki don la ka jong ka mon ki pai ba ki don la ka jong ka dor ka ba kiba ki le kim le mo kerpang ya ki bri ki jong play ki le khoi do ong ka jing khoi do ong tu hato ka tu ka competition hal ong competition hato kam de ka jing sneu hato ka ne kam de ka jing sneu kom mau pinut le competition ha si sajan le khala ha si sajan yaro you try but money you try hag sing play kadang jumon ayo long bala tim lapi im kum kata kata jinglong ko ker ba balang kita men basan kinu syarai balang kane galong kajing ijli hakmat ka jong play ka ba phi le kamantoi ya phi ba phin satri play kamantoi ya phi ba pele jing seng lala pinang don kum kata ka jimur ki jumkar lala pinang le kum gi jat kam ngong ni phi hagin ki ski bamta ki briu shibun ki balang kristan ki penlong business ya ga yang mana ki penlong business ya ga jing show daga ba brom wanam sengwe ya kata ngalai ya ga juga kemat bat ki babun ki briu ki ong ya kata ngam sem kern ya baro henry ki don pat ki ba kamai pisa halor ka kantin jisu bat ka kantin belai yole ase kene ka juga kala khamkhor tam ngam banse ban kren ya ka ei ba yo i bat ya ka ei ka ba don bat ya ka ei ka ba ngahi ngalai asngam ngam banse ban kren hab ban kren ya ka chicha kam to ayo kat ba yo khun ukti pat le ka seng mong balai mong le seng kat bagi kam ki jonga bu jong phi kat ki kam jong ki kimi ki kpa par khalai ki pam khai ha ka siu blai par ki chikri utrai ha to kale ka jumot la bini pastor la bini phadar la bini ki teban bazar la bini ki babalang ngadanga ikum kini ki jat briu
ki hikai ya ngan hikai kelai ki sampai kai kata ngan hikai kelai ki la pen kubor ya ki bakim dei ban penseriam dur bat kene ke perthei oh ki ma ke perthei kim dei ban kamai spa jubor ka khalai kene ke kamai spa jubor ka ka fishing competition kene ke kam khalai hato pi ong ka kam soma hato pi ong ka kam ka ba mi lek step kasnam em kene kam khalai gitu ngam keren ni gini poi ba ngam keren ni gini pun kuai hen nga keren direct ya kita ki priu ki bala jit ki jumble ki ba pelong khalai malai ya ka chikim ga jumki ka pelong ka ba itu nga khamat ka jumble komo bilang par chikri jumble tiben pasan kitu jaka utuben pasan utu pisa kirma balang kile business tapo je ulang komo pinang ya ka bar chikri jumble kan san kapor kabau play pun saja ya kisia kibadan kum kada kecemur kecemurkan lala kis ngau dei karena ngalat ka pin kala ka bamut ka pin sekri hok yo play om ka pin sekri asap lengba da taki sebai rupa yimpi ba pin dino ya ka met ka Jesus Christ om tak ujudas ubadi yo Yesus Henry hagini ski ki jungi ki bamata ki bun kala kala judas kirba balang ki pastor ki temen pesan ter ki balik hato kimdei ginong di hato kimdei maki kita ki badi ya kita ki life by life purpose by rupai Yesu nambar bakat ke kam ki pat ban penkela bamut ya ki bapok ban lai sa ya ki baduk batoi kak peuse kalau mar kompong late competition facing competition hagasni sajan duai shirham hagasni play kam ngon jumur ya kata kita ngani video juga akan ke porong ta kubleshu